Bah Ardent milar bersaimoj, MLA kanong krem konstituensi, baru balongru u President ka Voice of the People Party, ula khot bat uer ki pajba, pakini mi madan lang hakasingi nongkong, ka arpu ar tarik ban betengi kejingi ki, bandawa tungkambiang, yaki officer ka Lokayukta. Hakate kesengi u Bah Ardent, un mi madan lang, hakate kejingi ki. Kumba kalong menin, ka jingbom ailat ki bor distrik, bat ki bor polit, ban khanglat ikinongelam ka VPP, ki bat hubantur syakmat ka sekretariat, hak bakalami ke jingi penibor ki polit, bat ki nongelam. Kumta ulong, ka parti lembat ki pajba, kanom ailat ki jing thombor, kumba ka jamenin. Bah Ardent ula berten, ka parti kalong kepala kloi penepin inya, ladadai, baru deputy chief minister, ne kino penyatai ya ka ak, bat ki rule jong ka Lokayukta. Ulaong kene ketika buat buri jong ke sorkar MDA tu halor ka Lokayukta ulaong ke jingeki kanom sange manekun persya ya ke bamsap hapo kene ke jela haka bidai bat ka ai ka ba ka jinja ka bajamanin haka ba nak leng di bor pen district kila pen ida ka bor ya kino ngalam jong ka Voice of the People Party te ke ai bangadon banong nak leng ka jong president bat nak leng ka jong ka party ka lomba shot chem dari DyCM ya kini kecing tombor mangiem hagri sen chat pak kecing penunkam kejong ka sorkar lemba ke district administration ya ka section 144 CRPC kadi kecing penunkam pakala bat ka bangin sekren kamba bat kani hi kan plongi bangin penklan shishu i kecing hi bat ni ko abanong ni ba ka Voice of the People Party dari ka parti ka bayeng damta upai ba namta ka jela halor ka nongrim ban ra ka sinsha ka khara ka khoi ka bomot ka thama persya ka bamsap ngele i bagil sedang don ki jing persang jong ki nongelam ki badan ka sorkar nadu deputy chief minister nadu ki minister bat ki bri ki jong ki ba persang ban sai hok dan mereka ke ba nak kuat banang ni kalau ba kum kinonglam joka party ni long ki ba kloi bani debate la kalau bu deputy chief minister len yenu ka ba ki kuat ban penbek ban ïatai ya ka ak ya ki rule joka Lokayukta ban bakan pau syai kedar manu ba persang ban boi ya ka jinsisha la ka ke bangi ni yen kum ka party kalau ne em ka ba shonghok Rekum ka parti ka bangila seng nongrim. Haka taka nongrim ka bangin wanra ya ka sinshar ka khara ka khoi. Haka taka nongrim play God's principle ka bangin ngin ka bangila krenshai. Banginam alat dan lele ruya. Ya ka chile shileng khama. Ban to no ya ka hok ka jong kinong shong shnong. Ni khun ban ngin penklai. Bat kalong ka basngu thamona bat ngit ki pai ba. Ki badan yo bor perkhat ki basngu tho haba ki bishar. Ki pensiong nongrim, ki pensiong dor ya ka jing persang ban pensyai. Lakalong nakaliang ju deputy chief minister, lenin lakaliang minister ki badan hapo kani ka sorkar MDA tu. Kanan penpau ya ki jing tumu bari ya ki jing saida ka juki bat ya ki jing tumu ka basniu ka baki kidon. Ki kren u deputy chief minister open pau ba bali don kamban tung de ki serving officer. Namar lada tung de ki retired. Kinum sa kin tieng ya sokar kin le ke baki berle but ya ke baki ke serving officer kin le kin hapan le ke baka sokar ka kwa nomor serving officer undan tieng ya sokar retired officer unum tieng haga jinsha ka an ka de banong bi ka basha badi bantung ya kini ke inquiry officer lani ki prosecuting officer ki bri ka shong khai nomor kim don kanu ko jinte kan ko yaki mereka ni kalau nak pausai, ya kabut, kabari kajongki. Baru kajing penpau, ba kade kajing le bakla. Kumlu pinong ba kande kajing le bakla. Pila le bakla, ba pin wengi kiru persya ya ka kendona. Nomla pan pengsan dalili ruya. Dia nomor ka takatau. Nakalian kajingi kum ka party, ngin penklanya kane kajing ki, ngin sedang biang ngamondi. Bạn nghĩ con mà nó hiểu sorkar. What nung klep. Bo pai ba jong kari udon dekat bạn ni. U pai ba jong kari. U yu i ya ka jing tumu ko smur ko ni don ko nong lam.
Begini kau ni kan thama percaya ke bangsa. But nomor kata kan jingi ki ke kan beteng lalu ke simonde. But lingba kan ni ngak kentu ki pai ba. Bakin mi syakmat ban senrani ki nongalam juga parti. Ban pi bau pai ba hak ni kari. Ukwa ban pendu ya ke bangsa. Minum alat telili ruem bakin papa email bakin persyang paniata ya kan ni ke bangsa. But ngim kwa dan lele ruem bakin kenrandin hak ni ke thama ke jing persyai ke bangsa. Kani kalau ko khobor ka ba nagaleng ka party ni kwa but kumu nongelam jong voice of the people party ngada kentu jori ki pai ba bakin mi rinti namala rangema ban job hak ni ke thama ke jing persyai ke bangsa kandon ke jima ke bakrau ya ke jela ke jing dai namar takarau ngin priang ya gini ki jing persyang ban penthami pai ba jong gini ki nongelam ki ba persyang ban penthami ladki kwa shisha bo pai ba on tip ya ke jing shisha sahisin ke voice of the people party ka khot ya ke jing ïatai pai ba ya kini ke nongelam jong ke NPP lani kino ki bidan hak ni ke party bakin wan chikmat ni keren bin pa bin line pa line ya ke ak badi ki rule ki badan hapo ke Lokayukta ban pi la ka de ke jing pakla ka jing bagi shi Pynkhreh lani la ka de ke jing shisha kat kum ke kenolai ba ni kwaru kindian ban kentho ya ke jing keren ke jong u deputy chief minister u bala keren klung khna kat ka kerdan ke jong u deputy chief minister banong ba kita ki langut ke officer de se ki la bande ki bahi ki basem ki jong ka voice of the people party na kwa banong de ka shai you deputy chief minister palada ka de ba uta u officer u de u bahi u basem jong u deputy chief minister ngin shin ya ka lat kan ti ban ya da ya ka hok ka jong ngin yenu ya ki officer nama ke thong ke jing kalau bangin nam alat baka sorkar kan pen ya ka por badu bangi kwa bangin kren khamba hakini ki si ki jing ki nin pen shai khamba ki pai ba ya ka jing pen bor baga jing thombo jing ko sorkar te kum ka risen sha pai ba na kentu ki pai ba bangin pen ya ka por ka jing pai ba bangin mi renti bat ka jimi ka jing ko mangin ong na du ka sin pasan kalau ka jing ki ka bai jai ka jing ki ka ban nom don kono ka jing klumar kumba la de ban ye ki hakini ki panai la de sekoi ke mat ka banga kwa ban hakini ka por kolong haba phis nga ba ya ka jing penchai jing ki minister ki ban po ke MD2 ki peni ba ka jing thung ya kini ki officer kolong BI bali ki penon kam ya ka kentin BI hakini syakam de ka BI kam don kono ka jing pensang hak ak banong ba ka de jing BI leki buk nang ya ke kentin be ai ka daw bro kolong balar ka jingthum ye ki officer kolong ka be ai ka pen ba ka ta ka investigation process lani ka ta procedure ka investigate ki kanong be ai kan yap no kata ka investigation ka bakila dep bat ki kam baro ka ba la le ki officer kan yap no namar bli ka jingthum jo ki kanong be ai nginum ala ta le le ban penha hak tak kerdan baka jingthung ini ki officer kalau pe ni ni khon ban pendum biang iki ban ailan bakin pendep kat kum kadem ka baki ke jingi ki ban pi tang ya ka sur ka jo pai ba u dawa na kan ka sorkar baka di ban pendum biang ya kini ki officer ki baka lawen bakin dondu ka jingi kran haga bli baka jingi ki samla puli haga jingthung jo ka sorkar ban penlong ya ka CUET ya ki undergraduate student ka single shim khai kini Pynkhreh ke jing tho ban tho sha ka sorkar ban kli hadu kanu ka sorkar kala Pynkhreh ye ke testing center nakamta ke undergraduate student bala ka sorkar kampala ka seng kan tawa bakin pala ban Pynkhreh kam ye ke CUET nang ta ki undergraduate student nawar kan ye kan ktajur ye ki samla ke jing ban ni tip shai ba bon ni ki samla jing tandap ye ka class 12 ken drop out ye ke jing puli ke jing ki kenamla ban le ban tho ki exam ki test ki sigui pat ki jala lingba kani ko khobor na karpa ki pai ba bala kentu jur yang ni yeng hakani ka thama yang ni ya ren kan klem jing sheti ye kita ki jipni bo jo sorkar da klenti ka bajai ban job ye ka thama hakani ki jing le